To nang ïa lei ka ktien. Ha ka kot. Ha ka kot. Ong biang. Ha ka kot. Ha ka kot. Khublei shibun, shi hajar nguh baroh. Pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blai Kynrad wa ri wa sumar wa da wa ker ïa i da ka jingïaluti ka wa stad ïong U Blai. Ïoh u em lang wa phi ha kane ka por. Ka wa ar, ai khublei ïa u chairman wa pynlai ïa kane ka jingïalang ïong i. Ai khublei leh ïa u ma Aibor Shadap wa man u candidate na ka party ka ïong i. Ïa u ma Habun Dkhar wa dep klam machwa ïong nga. Ïa ki waheh chnong na ki chnong ki bapher ki bapher. Bad ka jingkhublei ka wa kyrpang ai khamtam ïa phi ki paidbah, ki manbei ki manpa, ki khon khynroo khyllood ïong kane ka thaiñ shane kynthai wa shynrang. Na ka liang ïong nga dap da jingsngewkmen ïa u khroo ïa u ïa em lang wa phi ha kane ka por. Neibynta kane ka kam ïap kam im ïong kane ka thaw ïong i shane. I na ka liang ka party NPP da em hi ka sorkar katto la 7 snem. Kwah u klam ha jingïatoh wa ka border issue. Ka wa phi kam ki nongshong chnong ïong ka border. Shibun ki jingeh wa phi wa khreh shitom ha ïa ha waroh ki liang. Nga man ka por teng teng da ïoh wit o wan shi wan sha nga sha office. Wan u neibynta ka kam problem ïong phi sha border. Tak na wat em ïa ïa da phone. Nga sngewkmen na wa ïoh phi kaw ni u bru u em ka jingkitkhlieh. Kat dang tang nga ong phi paidbah ham duh jingkyrmen. Nga ngeit uta na jrong ïoh bad u wa ma Aibor em u ka mynsiem ha ka wa ïarap ïa phi sha kane ka thaw. Kat dang tang nga ong u Blai um eh noh u ngam em ar kate na u ong ïa phi ka jingjop toh ka ïong ma Aibor. Hawa pait ne katni em phi baroh. Nga ngeit ïa jan waroh phi em phi ka jok ka jingkitkhlieh ka ma em ma Aibor. Man na poi phi ïung sha sem ïong phi. Daw ong phi ki khon ki kti ki ïong phi. Daw ong phi ïa u lok ïa u kurim ïong phi. Sngewbha shon ïa ka shap ka mohor ïong phi hei dur ïong ka kot. Ho pait ne ni bun ki kynthai. Shisien bun ki kynthai ong phi. Ym jok duh jingkyrmen ni. Nga la shisien da jop ka u MLA. Nga chem wa ki kynthai. Toh ki kynthai toh ki khreh shitom ha. La duh wa kam ïung kam sem khreh shitom ki. Haduh waroh ki liang. Kat dang tang nga ngeit skhem ngam em ar ka tien ne wa pait ïa ka khmat ïong phi baroh. Ka mo 24 tarik doh de phi de ïoh bad phi chat. Lada klam chi kiwi wi ki party. Lada pait phi Congress. Kat kam man kat te man kam utu bru kjut wa em hapoh ICU. Nga ïoh Congress ym poi thaw junu junu. Lada jied phi Congress. Lada sih ba phi jop ba Congress. Ong mat boi ar ngut jop ïu ki ki ar ngut ki ong mat. Ile wa ong kam ka ICU ne, wa em hapoh ICU ne. Pait kane ka last election ko dang hynñiew bnai wat. Dep ñiaw vote ha Delhi. 70 seat. Ka seat MLA ko em ha Delhi. Ong mat katno tylli jop ka Congress kwah ko lin phi. Zero. Em rtang iwi le jop ka Congress. Nei ti daw nga ong ïa phi. Sngewbha ham pynleh noh ei. Ha jingïatoh wa UDP. Nga ong ïa phi UDP. Jok ïoh ba phi ong u Deputy CM ma Prestone Tynsong. UDP chong ha jrong bos ha Tnum. Ïoh ba phi nong. Katni ki UDP man ko ha jrong Tnum bos chong ko. Ha jrong bos. Kat dang tang nga ong ïu ki u jied ïa u chong ha jrong Tnum bos. Jied syndon dok ni wa da em lang wa i ha ka sorkar. Te lada em nganu nganu problem nganu jingeh phi. Dang suk u ma Aibor u wan sha secretariat u ïa chem wa i. Nga sa 3 snem dang man u MLA. I waroh em hi ka sorkar. Kane ka sorkar ka wa skhem ong phi mem wa ïa pynkhie. I sa 3 snem dang man. Ha jingïatoh Congress ni wa da dep. 4 seat jop ko ha ka election MLA. Katni sa sa duwi don hi u MLA ka Congress. Lei ngut. Da join lang ki chirup i. Ile wa ïoh ki wa biang ka sorkar. Te kat ram te phi paidbah ïu ki de pynleh noh ei. U jied chi kiwi te wan ki party. Lada pait phi ha jingtoh u Prah. VPP ne ong ki Prah, Prah na chi. Heh tang ka tang am ngam ong ka ktien par, ka ktien Khasi. Ki ha surok. Nud ki paralok pang pdung. Ïoh phi ki briew ki ym jooh em u ïoh. Hei bor. Klam kat u ngait hoi bait. Kynnoh kynta kat u ngait phi. I pdiang i te jingkynnoh ïong phi. Tang kat ram te. I u leh i wa bha tam. Dei mynta ka state, dei mynta ka district ïong i. Phi ham duh jingkyrmen. Kane ka sorkar u em lang chirup wa phi. Nga u em lang chirup wa ma ai bor. Ha kano kano ka por u phone ma ai bor nga. Ngam jooh dam u chim. Nei mynta ka jingeh ïong phi. Ma da em i khajia. Wan ka Assam thombor ngam dem da klam ma da phi u Home Minister. Klam ma ngam jooh dam mo. Jooh kynta ja. Te nga dang te nga ong ngam kwah de klam shibun kyntien. Nei toh ka sngi. Hawa ïoh nei da man final ka. Ka jingjop ym dam dei ka jop. Te kat dang te nga ong heini por na ka liang ngam kwah klam shibun kyntien. Nga jooh man election na ka last day ka wa man campaign na. Toh ka sngi ka wa ïa chad ki paidbah. Te kat dang te nga heini kyrpad ïa phi. Chwa wa chong nga phi leh toh ïa chad phi mynta wut te dam ni bom ne. Tora. Nga ong ma ai bor tum boi bok nong klam ne shibun. Lada em ki paralok ki dang kwah klam ne sñiaw ba ham sñiaw pher. Ai la de paidbah mynta ka sngi ïong paidbah. Te kat dang te nga heini por chwa u pynkut o kwah u ïa ïeng lang i waroh nga ngait jan te kan phi wi chong. Ïeng waroh plak ne. Chwa ïa ïeng waroh plak ne nga ngait jan te ngi phi wi chong la don ne. Lo bang nong khrui nam ni wi ïeng. Te nga lei sin lei wat wa hai u chon phi waroh to ong phi. Wei ra kti mo ïong i. Hai u chon. Hai u chon. Hai u chon. Khublei chibun chi jar ngo. Ai kane ka jingïalang ka dang em ka jingchad ïong kane ka fund khynnah ïong i, ko kwah pynchong chit ïa kane ka meeting ka ïong i, wa dang lai ni tu na wa u lai karol ïa ham poi phi ha ïung ïong nga, ïa u ïa bam ja ïa bam jhur phi kat i khon wa ïoh. Wi pa wi. Wa sngap pynwai ïa ka jingïalang wa ïoh phi bam ja mynta. Ka sngi. Wi le ka wi le u duwan ko. Du u pok. Ka nong ine ni ka tin. Ha ka kot. Ha ka kot. Ong ba. Ha ka kot. Ha ka kot. Khublei shibun chi hajar nguh phi ruh.